Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Mih ka jingïasiat hapdeng ki sipai bad ki riewkieng atiar ha Manipur. Ka jingïasiat hapdeng ki sipai ïada ri bad ki riewkieng atiar ka la jia ha ka thaiñ Pallel jong ka Tengnoupal District jong ka Manipur naduh ka step jong ka 8 tarik u Nailur 2023, la ïathuh ki heh pulit. Kumba la ïathuh la ong ba ka jingïasiat ka la sdang ha ka por 6 baje mynstep bad ka la ïai bteng haduh ba la thoh ïa ka khubor, ym pat ju jingtip ba don ki briew kiba la ïap ne mynsaw na ka jingïasiat, la ïathuh shuh shuh ki pulit. Ki sipai ïada ri ki la ïaleh katba lah ban teh lakam halor kane ka jingjia. Kane ka jingïasiat ka la jia ar sngi hadien ba la don ka jingïakhih ba la ïalum da ki hajar ngut ki nongïakhih ha Phugakhol High kaba don ha Bishnupur District ha ka 6 tarik u Nailur 2023 ban pyrshang ban tur pyrshah ïa ki jingker ba la pynap da ki sipai halor ka jingthmu jong ki ban leit sha ïing jong ki sipai kiba la shu ih ha Turbung.